ngidap da kajing songu ya ublay ya kajing dan lam rangkat kajang bat ngi haduk kene kapor haduk kene klipmat kum presiden jong ka JCS Mawprem ka junior society Mawprem ngap diang so bhai pi baro ki papai ban page ya kene ka channel ya kene YouTube ya kajing dap ya kan anniversary ka jongi ka pasan ponyo jong ka junior society Mawprem hoi akajing ya lenti ka jongi hakini ki arts nam lais nam ini kenduk sibun kijing ha bedai bat kini ka klam kini ka COVID-19 andrei mublai simla ino yangi hoi stang lanu ngangai scam mangi kumki hap ki baret ru nilai sayo biang kalat mangini long ya ki Jingiaseng ki jongi hoi ngangai scam ba pi kumki hap ki baret pikwa wat ki kon ki jong ngaru ki ong papa lanu kin long ka Jingiaseng te ngangai scam ba kani ka klam kan saja da ka jingri ka jingda ka jing sumar ka Jingialam ka jong ublay kani ka klam kan saja no ban sashi sin ngin sayo kum ki hap ki baret ban wan ban kiu shakiyeng ka bukhoi kantang jong me jong ublay te ngin ya chaprang ni ka jing shakri ka jongi ha ni ka nok pha jong ni ka sngi hoi shawangin poi ka jing sik program ngan Pule kendiat na ktien ka jong blay hakum kini ki por na ka ni ka Jingrwai sam ka ba ar pulai utrai ulang unang ap lang brot jonga ngan om kerdu upen thia yanga ki jaka plang bejar ngam uyalam yanga rut ki ki bajai jai pen phai pat ya ka men sim jonga uyalam yanga ki lenti ka hok na ka benta ka kerteng jong shisha lang ayat ru ya ka them ka serngeu ka jingyam nganam siap ting ya ka basniu nabar medan rengkat mame bat nga udingdo bat usandu jong me ki pentingan ya nga toh ngini pendam ka Jingrwai ablay bo pa jingi bahab neng agni no pha jong ni ka sngi ngidap da ka jing songu ya me mamela pelam walam pat ya ki kejat ki patrot ki jongi wan hakani ka por rajisu mania selok kendiat na ktien ka jong mi hoj atrai ngi iba hakini ki por ki bnai ki tayo ki balenya ngim sim la yo ban kiu sakani ka yeng ka bokhoj ka bokantang ka jong mi hendrei ngange scam mame min yaidan lam dan rangkat bat ngi kum ka junior society Mawprem hoj kamtam ngi kum Nongialam nginang la atra Yesu pan pentelun ya gospel ka Challam ka jong me na koi ka por sa koi ka por na koi ka sngi sa koi ka sngi nga Duwai nga karpat me me mendan lam rangkat bat koi pa koi ka benta jong ka jing sekri ka jong na do ka jing Pule ktien ka jong me ka Jingrwai ha ka Jingrwai ha ka jing special number bat khamtam ya ka jing kran ka bo sakri jong me onso ai apa yang jong ini kapor tu me men pen slap me du mun sim ku jong me khnang ba ka eg bukan mi na dak sentur jong kan long mana cat jing snai jong me ya lam me ya kan ka program jong i ya kan anniversary ka jong i ya kan kapor me ni bro ik panteng Jesus Christ amen in tengi kan ka jing sekri ka jong i da ka bang ya rwai lang ka Jingrwai ka ba nris pa anriu na ka Jingrwai ka ba thamai ban ka sanspa khandai puwe na ka Jingrwai na ka Jingrwai ka barim ngilongi khna baret kum ki klor ngi ting san apdeng jing dum jang kamet krik ngi yai ting san kum ki klor ret abneng man lagi por ngi yai ting san jing suk jing kmen keleng ka Jingrwai ka ban riu spa an riu pat sanspa khandai puwe bat hadin kata ngan kerpat imes Ivana Challam banyalam mengi ha Pule na ktien jong blay bat ha ka Jingrwai
Schwabing in it lang ha ublay ha Jingrwai. Ngan Pule kat tu kat ni nakaketian jong ublay kabangila ban syam naka kitab ki Jingrwai sngosen kelenong balai dokhat ba ar po ar hadu ar po riu bad naka gospel umatayos kelenong kebasan kadekhat kabakat saw hadu khat riu ki ketien ki baong kum ni kalong na ki jing isen utrai ba om shim labam do yangi na ba ki jing sngosen jong u kim do Kilong ki batemai man ka stem. Ka bakraw ka jingyai ne jong me. Utrai ulong ka binta jonga. Ong ka mensiem jonga. Namar kata ngan kermen hau. Utrai ulong upabha. Ya kita ki baab kermen hau. Ya kata ka mensiem ka bawad ya u. Ka babha ya ubriu ba un kermen. Bad ba un ab jar ya ka jingpin ka jong utrai. Pilong ka jingshai ka purtei. La ban bu re ya ka snong ya ka balabu halor ulum. Limni kim juthang ya ka syarang bat bu ya ka hapo ka syang hinrei ha ka ting pinyeng syarang. Dia ka pinshai ya baro ki ba ha ka yeng. Tu pinshai kumta ya ka jingshai jong pi hakmat ki briu. Makin yo ya ki jingle babha jong pi bat yo ya ro ru ya ukpa jong pi uba ha ki peneng. Dungin lit lang ho ble ka Jingrwai. Ku kpa jing yu ba habneng long ka bukut ka kerteng jong me wan ki hima jong me long ka mon jong me ha khando kum ba habneng ngawan khmat jong me atrai ha kan ka sni ning kong ban ai ngu me na ka benta ki jing ku ki ba melethe se ha ki jing im jong ye atrai bangi long kum ni kum bangi long day na ka jing isnei jong me ngawan khmat jong me atrai ban kerpat ka jing don lam ringkat jong me atrai bat ngi kum ka Jingiaseng khana jong ka balang atrai ya ka jing yer rakhe ka badap san pho news nam jong ka ngai ngu me atrai na ka benta ki jing ku ki ba melathe se ka Jingiaseng khana hai ni ki snam baro ki balalet no don ringkat bat iwe bi we I khot jong ka Jingiaseng khana atrai kham tam hakini ki por ki bangim la banya kiu banya seng lang ha yeng mani atrai betin lenti mame yangi iwe bi we ba try ngin la ban im ka jing im ka badai rukom kat kum komon jong me nang yai don ringkat atrai bat ki Nongialam jong ka Jingiaseng khana bat jong ka balang hiru atrai bat ai ma me ki ka jing start play jong me don ringkat atrai bat ka wei ka benta jong ka ni ka jing shakri jongi kham tam bat inong kran atrai iban ai ka khubor na ka khtien jong me bat ai atrai kan long ka jing bam ka bat te met te men siem yingi ki bayo sngo yaka Isne atrai ban pindu pendam no yo new klam ba sashi sien ngin yo ban ye kiu lang atrai hayeng mani ban ye seng ye kerteng jong me bat bangin yo ru atrai ban im ye ka jing im ka basngan sngo ko pai ki Jingrwai jongi habangi pan ka kerteng batyang tam uji sukris nong pen im jongi amen Hakani ka por pan ngi dap da jing songo yo blai bani I ya ki kon samla ki kena jongi kiban ai yangi ya ka special number haswa ka jingkran jongi pastor ki jongi te hakni ka por nga kerpan ni Mr Star Suting bat ki Paralok makin saubha ban ai yangi
ya kan ni special number ka jong ki Kertanya Jingrwai begin I pinta kalong I was lost. Before you taught my heart how to hear your voice, I had a million questions, only guessing where to go. Never knew that you were missing when you don't know that it's there. I was blinded, trying to find it on my own. I was lost, lost, hopeless here without you. Every time I try to doubt you, you prove me wrong. 'Cause your love, love something you never know. You can make mistakes and never take the truth you could have learned. Or you can turn, run back across the bridges you burned. I was lost, lost, hopeless here without you. Every time I try to doubt you, you prove me wrong. 'Cause your love, love, love already found me. Your eyes are ever on me. I will not be lost. Even when the day turned black as night, even when I can't tell wrong from right, show me how, let my faith be my side. I was lost, lost, hopeless here without you. Every time I try to doubt you, you prove me wrong. 'Cause your love, love, love already found me. Your eyes are ever on me. I will not be lost. I'll not be lost. Kita belum jumpa, amin. งายกูเบลยกีนี่กีคนสำลากีคนแฮปกีเบรดกีจงีกีลอเลสตาร์สุติงบัดกีปารลอกกีเวลาไอ้กะสเปเชียลนัมเบอร์ฮับเพลงจงีกันนี่กับปอร์งานเงสแคมบาอุเบลยอุนดังย้ายกระคูอุนดังย้ายดันลำรังกันบัดกันนี่กับซับกับตาเลนกับบัดพี่ดันบัดพี่พิละบันย้ายรอย้ายเป็นดันบุรัมยากระเตงกับบุคอยกับกันตังจงตรายจงอีอุสคริสเตหากนี่กับปอร์นี่ละป่อยชากบันตากับคำกองสันบัดกตากับลองบังอินเยอะยากับจิงสลองนักเตียนจงเบลยนาอีเรเวรน W ชิลลาอีเรเวรน W ชิลลาเดียนกันชุเป็นอิโตอีเดย์อีพาสตอร์อีบัดันhang tei hakabalang presbyterian nong thmai ti ngange scam ba kai ka ba I pastor in yaslok hapdeng jungi hakani ka por kalong ben ka bawan na khat jong jing snei jong blai kumbang ila duwai ngange scam ba kai ba I pastor in sa ayangi hakani ka por kalong ben na khat ka jing snei jong u I Presiden jong ka JCES Mawprem I Bayalam ya kani ka Jingiaseng ya kinong kitkam jong ka JCES Mawprem bat ya pi ki hab berit baro ngai kuble ya pi ha ka kerteng ka batiang bat ka badan bortam ka jong utrai bat unong penim jong Yesus Jesus Christ ngai kuble kerpang ya pi ha kani ka jingraki ka basan punyo
ka anniversary ka basan punyo ba pi la ai benta yang bangan yok ban wan ban ya shim benta bat pi ha kani ka Jingiaseng ha ngakwa jing sisa balada pin ya don lang hang ni kanong kapor ka bas ngautanat kapor ka bakmen kapor ha ka bangin yok ban ya selok ika ketin ka jang ublay then ray compare ngi ai ngu yo ublay bo ublay ai ngi ya kini ki core keyboard ki technology ha ka ba walada pim don hang ni henry mangi ngila banwan sayeng jong pi bat nganget ba pi pediang sngu bha yang ngi sak yeng ki sem ki jong pi ling ba ki mobile phone jong pi lani ling ba ki smart tv jong pi lani kinu ki device ki ba pi penon kam ha ka ban stream ya kani ka online service sashi sin nga ai kublei pi ki hap ki berit barobat ka jingkerpat ka jonga nam ta jong pi we hap berit ba pin sha skori pastor ka ai ka ba ngan keren lani ngan hikaya pi lingba jong kani kapor bat syabang inya chakhamat tung inya pendam lang ha ka Jingrwai ko pa jeng yu bahab neng ni ai ngu ime ko try na ka benta jong kani kapor ha ka bangila banya don kumni ko try ban syakri me try ji sub e ker khu yang ngiling ba jong kani kapor ha ka bangi yo ban syakri me bat kerpang e na ka benta ka ktien ka jong me ka ba me ko try me don ban krenling ba syakri jong me try ngapla bangam don e na le de ko try ji sub e ten rai to ai ba kani ka khubor ka bangin yo sngo ha kani kapor kan da yo jaka haki hap ki berit haki khun hap ki jongi bakin sngo thu ko try ka e ka ba me don ban kren na ka benta jong ki bat kum juru ya ki bala he lasan kin nang yo bor ha ka ban syakri me na ka we kapor sakwe kapor map iki pop ki jongi na bau jisu ngipan amen ki hap ki berit ka benta na ka ktien ka jong ublei ya ka banga kwa ban ya selok bat pi ha ka ni kapor idei i khot iba sup ha ban kan mau bat lada pidon hang nu ru pin ya puli lang bat i pastor ong gumni iwei Thessaloni kalenong ka basan bat ka dekot ka bakat nyo tong inya ong gumni ma iwei Thessaloni san kat nyo te ngan mudur ba ma pi na ki yeng ki sem jong pi follow yanga bat ngan puli ha ka takurukom ka ba ma pi ru pila ban follow yanga lani ban boot yanga mo tong ngan ong gumni iwei Thessaloni san kat nyo to Duwai klem da put sashi sin to Duwai klem da put iba suk bhadai ne amini ladapi pinum skap su engaruh ne dadangan ong hato ong gengi ong kuno mentan ngatrai pilala hato ong mapi to Duwai klem da put kadai ka dekot ka ba lingkot bah ka bangi suk ban kan mau iwei Thessaloni kalenong ka basan ka dekot ka bakat nyo ki kentin ki baong to Duwai klem da put ban ngatharai pilas ngo thu ha barit kai ka banga kwa ban ye kren bat pila ne kai ka banga kwa ban kren ye pi ha ka ne ka pon nga kwa ban ngan ban kren bat pi shaphang ka Jingrwai nga kwa ban kren bat pi shaphang ka Jingrwai kai ka Jingrwai kai ka Jingrwai ban jubab ya kane ka jingkeli ngakwa ban pen iya pi ya ini iwe itiar pio ini em kane ka ba ibat i pastor kane kadai ka mobile phone bat kane ka mobile phone kadai ka bangi sile kumnu kumtu ki hap ki berit ngathrai na preng jong pi pila ban perkhat ba kane kadai ka device ka ban le games PUBG ma man tai le kabaki kena baro ki sutanat bah nang ta ki Candy Crush nang ta ki Pet Rescue but so many thing henry kan ni ka device kan ni ka mobile phone kam dei e ba ong tang bangi le kai ye ki games ki jongi henry ka function jong kan ni la ni the main purpose ka bangi pendon kam ya kan ni ka dei bangi ngin ye keren lada idon i Paralok i jongi mentali ngimla syuk ban kenduk ya nuru ngimla banit kaji ngi bayeng ngi basam ngimla banit pej imi khang ngimla banit pej ya ki misan ki meina ngimla banit pej ki mama ki jongi henry ka e ka bangila ban le ka long bangila ban phone ya ki mo pi dial number jongki banda ba fila dial pi kren bat ki hello mi it kum no pi long pi sat pi klan em I miss you but kum ta ter
banda habangi la ekren ngisngau kumba ngia don hajan hiwat lada ngia jengai makena katnu ru ngi pendon kam ya kani bande ayu ngi pendon kam ya kani ha kabangin ya keren bat kita kiba don sejengai la ni kiba don hajan jongi kiba mangi ngimla ban ya kendu ngi pendon kam ya kani ke phone ban ya keren da kabangi ya keren bat ki pitim nem kadon ke habangi ya keren Lingba gini ke telefon, kamut wat lada kidon sejengai nangiru ngisngau kumba kidon hajan. Wala nangim ya kendu ya kiru, henrei ngisngau it namar bangila ban ya kendu batki ngila ban ya keren batki. Bat kum juru kajing duai kadai ka habaret. Kajing duai kadai kajing ya keren jongi bat ublai. Kajing duai kalong kumbangi telefon bat ublay ngie keren bat ublay ha kajing duai kiba mangingi duai su pitip nam habit ublay ukwa bandon ke bandon kajing ya dai ka bajan babat ngi ublay ukwa bandon kajing ya dai ka bajan babat pi iwei ukwa banda itu bahaya pi ukwa banda tip ha syapang jong pi ublay ukwa bandon kajing ya dai ka balong very close but pi tip nem bangila bandon kata kajingnya dai bat ublay ukwa bamangingin don kajingnya dai bat bat bamangi ngila ken bandon kata kajingnya dai bat kata kalong da ka bangile kumno da ka bamangi ngie keren bat ublay ha kijing duai kejongi da ka bamangi ngie keren bat ublay ha kijing duai kejongi bat da ka bamangi ngie keren bat ha kijing duai kejongi dai hang ta ken ka bamangi ngi sala bandon kajingnya dai ka bajan bat ublay pijuk mau nem tongan keli toy pastor in keli jing keli pi ha kani kapor pim don kam man jubab yang henrei pi super khat ha kijing mot jeng berkat jong pi don nem I best friend jong pi pe ma nga kham keli girlfriend ngong best friend ta I best friend jong pi ning kong du par bapia kendu ye ini best friend jong pi kumno try via kendu ye I ki parlok senrang la ni ki parlok kentei hakapor ka bapia kendu ning kong e ba kini ki ba menta ki la dai ki best friends ki jong pi nga try ka first meeting ka bapia kendu bat ki ka silong ba pi su pet bat nang ta pi su ong hi hello bat nang ta man bapia kendu pila sedang banyak keren na I hi na I hello ila sedang poiru I how are you slowly suki kat bapinang ya keren pia nang sedang banyak keli pisa asano pi kerteng kumno bat las dang don kajing ya dai las dang don kajing ya itu las dang don kata kajing ya ko ban tip susu iwe syapang iwe bat nang ta kat banginang ya keren kata kadang penlong yang ngi bangin ya jan ba bat suki ngitip ya ki jing ngitip ya ki problems ki jong ki parlok ki jong ngitip ya ki achievements ki jong ki ngitip ya ki success story jong ki ngitip ya ki jing kuslai le si kebadan ki bat kata namar kadai ngi long close bat ki namar bangi ya keren bat ki man kapor man bangi ya kendu ngi keren bat ki bat dai namar kata habangi ya keren bat ki karing yang isajan bat ngialong very close. Bat ki hap ki barit. Kani ka ju karukam ngila ban penlong ya ka bat ublay. Nghabang ya keren bat ublay, kat panginang ya keren, katang inang sutu bangijan syau. Kat panginang ya keren bat katau ublay udang itu yangi. Kat panginang keren ya katau ublay udang tip syapang jongi. Kat bamangi nginang ya keren bat ublay kata mangiru nginang tip syapang ublay ngitip ublay yangi ngitip ublay kwa bandon ke relationship bat ngitip ublay udan kajing perkat syapang jongi bat ublay ru utip lut syapang jongi. Ki hap ki barit kajing duai kadai kajing ya keren kajongi bat ublay bat hakani kajing ya keren kajongi bat ublay kawan rak ya kawan rak kan ya kata ka relationship kajing ya dai ka bajan ka bamangi ngitip syapang jong ublay bat ublay utip syapang jongi ki hap ki barit hakani ka pon ngadon kat tu kat ni ki benta ki bamanga ngakwa ban penken mau ya pi ngakwa ban hikai ya pi kat tu kat ni nginya Sdang dah ka bandingkong ngatarai pilakan mau ko tu pas dang ka mga hikaya pi sapang
Ke Jingrwai ke jing keren ke jongi badu blai. Bat kan mau habangi keren badu blai ngi don ke jingi dai ke bajan badu blai. To mentangin poi sya ke benta ke beningkong. Ki hep ke berit. Manu badai banduai lani manu balak banduai. Manu balak banduai. Kani ke jingkeli ngaku banju bab ya pihak ni kurkom. Pateng kum ki hep ki berit. Pisit berkat badai banduai tang imami jonga. Lani badai banduai di tang papa jonga. Lani badai banduai tang iba lani hen men jonga ibalak kam he yanga. Lani kum ta ki balak kam he kam san. Henry kan mau manu badai banduai lani manu balak banduai baro ngila banduai temen rang ba samla but what mapi ki hep ki barit ru pidai banduai. Idan iwe hep ibarit haba iduai isi duai kumni. Jisu penjak no ya kini ke corona kenang bangan yok benek lek kai sebich kan yok benek kai bat i para jonga bat i hinmen jonga. Ihap ki baru pila banduai pila banyak keren bat ublai ha ki Jingrwai ki jong pingat harai ladangan keli ya pi ya kini ke jingkeli menta manu badai banduai manu balak banduai hatu mapi ki hap ki barit pila anem banduai. Ngila banduai pi ki hap barit barok pila banduai lada pidan hayeng pidan nang nunu pidwai namar bau blai usak skor ya ke Jingrwai jong pi ki hap ki barit ru ublai usak skor ya ke Jingrwai jong pi ki kemi ki kapa ublai usak skor ya ke Jingrwai jong pi ki men ki para ki bayeng ki basem ki balakam he lakam san bat kan mau ya pi ki hap ki barit ublai usak skor ya piru ublai ukwa bama piru pinduai namar kata manu balak banduai kena awak num ong ngate ngadang kena ngate ngadang rit I am only 5 years old but still you can pray piru pilak banduai pidai 3 years old pidai 4 years old nanti pidai 5 baro ngilak banduai namar bau Jisu usak skor ya ki Jingrwai ki jong pi baru ong gumno sya ya ki kena bakin wan syanga bat dei namar kata hep barit wat nom klet ikene ban kan mau bama piru pila banduai to mentapat ngin poi syaka benta ka baar ya ka ngin duai le sigi hep yuri nong ni pastor piong bangi ngila banduai to ngin duai ya ka ngim nang ti pastor banduai pin sanang wat num kuslai pin sanang ublai un saya rap ya pi umen sim jong ublai un hikai ya pi banduai tang bahan rai ma pi dan kam tang ban pen ko ngu ba pi dei banduai tin dengan su hikai ya pi iwe i jing hikai i bangi pendan kam ya kene kakti kumno bangin duai la ne ya ki ki ba mangi ngi dei banduai baik kini kani kakti ke jong pastor pi in em sandli ki sempriakti nginya Sdang dai ini tham da kani kakti kemi thumbs up ha bangi ang thumbs up pi so to em kamut well done lani nga ya roh ya pi lani kum ta ter tingin Sdang kom no habangi doai su blai ning kong ngia roh yu blai lani ngi praise yu kon ma blai ulong ubakut ublai ulong ubakrau ublai ulong ubadonbor bat mangi habangi let su blai ngia roh ya kata ka jing krau ko jong blai ngi pendon burom yu blai ngi mani yu bat mamangi ngi praise yu ini thumbs up try nga aingu ime nga ya roh ya ka burom ka jome melong blai bakra melong blai don bo melong blai badap yagi jaka baro bad kum ta ter ini i thumbs up pila banduai na ka benta paniro yu blai na kata kada pin siot ngau habaki bahe ki duai tra Jisu ngi aingu yeme melong blai ubala thau ya ka beneng bat ya ka khendo melong blai ubala thau ya ka jing im ka jungi melong mameu babat ya ki ya ka kti ka jungi bat kum ta ter pin ngau ya kita ki Jingrwai ti hab barit plaman Sdang da ka pi ro yu blai ya ka ya ka jing krau ka jong blai ya ka jing long hok ka jong blai bat ya ka jing long khot ka jong blai nang ta ini we pad ikti pointing fingers ini ikti kedo habangi kedo leng saudong pi ki ngiyo ya ke buram ka jong blai ngiyo ya ki jing thau ki jing penlong ki jong blai ngiyo ki jing kerku ki jong blai haba pi kedo ya la diru pi yu niu briu ubalamat sibun ki jingker ku jong blai bat habangi lamat ya ki jingker ku jong blai ini isim priakti ngi kedau ya kita ki jingker ku jong blai bat ngi aingu ya blai ka baningkong ini kti ngi yaro ya blai ngi ai ka buram ya blai bat kini ka ar bat ngi aingu la ni ngi we thank him
nak mentagi jingkerku ki ba ublai pipet ye imei pipet ye ipa pipet ki hinmen ki para pipet ki yang sem pipet ye la diru penyo I ya ki jingkerku ki jong blai bat namar kata ngi duai ngi aingu yo blai nak mentagi jingkerku ki ba ublai uthe ka jing im ka jongi nang ta ini wei pa di finger kani ka ketip deng pade kani pa deng ikan mau kan ha ka jing duai ka jong ikan mau ngi duai nak mentagi ngi duai nam taki ki nong yarap ki jongi ki helpers ki jongi ngi duai nam taki leaders ki jongi ngi duai nak taki wei ki helpers ki jongi kum ki doctor ki nurse ki driver ki carpenter ki bat kum ta ter pi jer ki kat ka ba pi la banjer ndahan no pi I yanu ki badai kum ki helpers ki jong pi duai nam tan jong ki hakani kan ma ngi duai khamtam hakum ki ni ki sngi ka ba mangi ngi mat I ki jing e ki jing le hakani ka emlang ka salang ka jong ngi duai nam ta ki nongyalam ki jong bau bleun ai haki ya ka jing start bau bleun ai haki ya kata ka mensim bakin pet show blay banwat show blay ka jing start ka jong blay kan mau ini finger ribalai ini hikai yangi bangi ngin duai na ka benta ki nong yarap ki jong ngin duai na ka benta imei ipa ki men ki para ki doctor ki nurse ki policeman bat kum ta ter kita ki wei kan mau lightly ka wei ngi ro yo blay ka ba ar ngi aingu yo blay ka ba lai ngi duai na ka benta ki nong yarap ki jong nang ta pada ini besau ini long week ba ini finger kan bat ya kan ni pat pidwai na ka menta ki bapang ki basitom ki parlok ki jong pi ki ba mat ki jing e ki ba mat ki jing le ya thu ki su ble I don I wei parlok ki jong pi le si ba pyu I marjan I don basa marjan pimla ban ne ya kendu andai pitip ba ki dan pedang ki jing pang ka jing sitom pidwai na ka menta jong ki pi ya thu su ble Jisu idon I parlok jonga I balong kumta I kerteng kumta I pang haying jong ki pang ki sitom Jisu pen kia si ki baki ken jam no bat kumta ter ini finger I pi duai nam ta gi bapang gi basitam gi bamat ke jing ele ha ka jing im ke jongki nang ta ini wei pat I finger I beredo kan ye pat phila ban duai na ka benta yeladi duai bo bleu nang ai bor ya pi pinang la ban shakri ya u ba pinang la ban shania ha u pinang la ban e ya u bat kumta ter ti tangkom tuhi santeli gini ki simpri aktif ila ban panan kam duai na kam taban yaro yu blai duai na kam taban aingu yu blai duai nam tagin nongyalam ki jongpi duai na kam ta ki bapang ki basitam ki bamat ki jing le bat duai na kam ta ila diru bo bleun ai bor ya pi kitu arteli menta pat ngan poi syaga benta kabalai ha kanu kapor ngidei ban duai menta kani ka jingkeli na kam ta jongpi ki hap ki berit hakanu ko por pinduai to ye jubab ma pintu nga tharai la bandon ki badai la bandon ki jubab bon ki jing ki jubab ki jong pi to ngan jubab mangamo le si kala banya dai bat ka jubab ka ba pi ai ma pi hakanu ko por ka bangi dai banduai anytime ngila banduai balada pi jubab na ying na sem jong pi anytime ngai thumbs up ye pi pila banduai men step pila banduai men sngi pila banduai men miet pila banduai hakanu kanu kapor bana kata kadau ngi puli hakane kedekot hakane kedekot nyong komno to duai klem daput kala banlong men step marsen ki kan mau wat nom klet haberit marsen ki pide ban wat ye ka ktin ka jong ublei puli shi dekot ong ye ki hinmen lani ki para jong pi la hinmen lani imei pa jong pi ban pen puli ye pi shi dekot ka ktin ka jong ublei men step banda pila ada ban puli ya ka ketin ke jong blai saduai tada pimpat nang bandoi ong ye ki bala kham he pi bakin hikai pi bandoi si kantin ar kantin bat suki pin sanang doai men step nang tangi doai ha ka por ka bangi disha ngi aingu yu jing ku bangi doai por bangi bamja nang tangi doai hakadu kono ko por pila banduai nang tam menmit ru swa bangi ngin lek bantia on bang oh pastor nga menem step la ada puli bible menem step nga ada duai nang tam tu disaro ngala duai bamjaro ngala duai mentada mit tangan sutia be menmit ru pide banduai ban aingu yo blai bo la sumar ya pi baro shisngi duai yo blai ban aingu yo u duai yo blai ba pin ai ka buram ya u bat nang ta ban duai ublei bo ublei unya da ya pi baro smit bo ublei un sumar ya pi hakai ba un sumar ya ki bahayeng ba sem jong pi baro duai hakanu kono ko por anytime pi dei ban duai nang ta kan mau kan niru kalong ka badan kam hang aku ban kan mau pi nang ta kan mau bangi dei ban duai ru hakapor ka ba mangi ngi kot ngi khia ngim don jing pang jing sitom rai hakata ka poru ngi dei ban duai
Bat nang ta ngi dei ru bandoi hakapor ka bangi ngi pang ngi sitam. Nang ta ngi dei bandoi habangi mat ya ka jing syak job failure in life. Bat ngi dei ru bandoi habangi mat ya ka jing job ha ka jing em ka jongi. Ngi dei bandoi hakapor ka bangi kemen. Bat ngim dei ru ban ong pat bangi nem doi hakapor bangi ngosi. Ndai ngi dei bandoi ru hakapor ka bangi ngosi. Na kata kadau hakanu kapor pi dei bandoi. Anytime pinduai. Men step lani men sngi lani men miet. Nang tas kawai pat ngin duai hakanu ka situation ka bangidon. Kala menong ngipang ngi sitom lani ngi kot ngi kia ngi di banduai. Habangi pas ngi di banduai. Habangi feel ru ngi di banduai. Habangi kemen ngi di banduai. Habangi ngosi ru ngi di banduai. Kan ma bu blay udon rengkat bat ngi hagi por baro jong ka jing em ka jongi ngatrai la dangan kelipi habarit hakanu ko por pi de banduai bil alana menjuba bi pastor anytime hakanu ka jingja la kemen la ngosi la pang la koj la khia bat kum ta terten menta ka basau par kalong kum ni hang nu ngin duai hang nu ngin duai kamut long kamut si ong no hakanu ka jaka ka bangingin duai hakanu ka jaka trai habarit pila banduai to ngan ong mengamoy pi ngila banduai anywhere hakanu ka jaka ru ngila banduai kala banlong pila bandon hayeng pila bandon syabar ni pila bandon kiwe pat ki jaka ken mau ba hakinu jakaru pila banduai hangnu habangi don ngila bet banyak keren bat ublay ken mau ba ublay udon haki jaka baro ublay udon bat ngi haki por baro habarit wat jus ngau kum ba ublay don hajan jong pi ken mau ba ublay udon hajan hasenda jong pi bat pila banyak keren bat anytime sumudur ma pi habarit ublay udon bat pi te man gasngi hendai pim ju ong yu sisien ru hai udon bat pi man gasngi usenran bat pi man gasngi ka jing em jong pi hendai pi pat pim ju kren yu to ngan ai nuksa subu menta pi don bat ki parlok ki jong pi don bat i parlok jong pi su kan lam dei best friend la ni kum ta to tang ban rei tai parlok jong pi inum kren ya pi tang pi don lang te tang ban rei pat itai parlok jong pi im keren rei pi pin sngo kum no tharai pin sngo si pin ong balai kan itu parlok im keren rei nga mudur ublay udon bat ngi man lagas ngi udan senda jongi bat mangi ngim ju keren yu ublay mau kilong kemi kilong kapa ki parlok samla ublay udan senda jongi bat kapen mong ya ka dok nut ka jong ublay habangim acknowledge ya presence ke jong blay kapen sosi ya blay haba mangi ngem tre banyak keren bat ki para bangeng ngako aban ong kum ni balada kum nur ha ka jing em ka jongi kadon ka jing bam smutonat banduai kadon ka jing bang banyak keren badu blay kadon ka problem bat ka jing long kristan ka jong pi bat pi hab ban question balai ban ju bahap ya kata kan keli kila bandon sibun ki bahapo jong ka donut ke jong pi ka batang ma pi hi pila ban tip henry ublay te udon hasenda jong pi ukwa ban yo snow na pi ukwa ba ma pi pen kren bat pen ya thu ya ya kita ki jing snow jong pi lani ya ki paro bat ndah ba mangi ngem kren ya kan pen ngosi ka dok no ka jong ki hap ki barit kan mau hang nu ngen duai pila ban duai hang nu haba ma pi don pila ban duai haba pidon hakam ratia pila ban duai haba pidon hakam rat TV pila ban duai haba pidon hakam ra bamja dining room pila ban duai hakam ra shongkai pila ban duai teng ya piang badi kamera songkai ngan chu songkai bet ndan turu pila banduai anywhere ngila banduai bat kabasan bat kabakadu happy balai ngi dei banduai ngi dei banduai lani pi dei banduai lada pi ya ublai lada ngi don ka jing ya ublai
ngenom la klem daya keren bat ublay ngenom la klem daya keren bat u kumno ngin ong ngi i ya ublay henrei ngim kwa daya keren bat u baleng ngi dai banduai namar ba kata kapan pau ba mangi ngi i ya ublay ngi duai namar ngi i ya ublay nang tangi duai namar ublay usngau ternat ya ki jing duai ki jongi ngi duai namar ublay usha skor ya ki jing duai ki jongi bat ngi duai namar ublay ujubab ya ki jing duai ki jongi balai ngi dei banduai ladangi ong ngi i ya ublay ngi dei banduai namar bangi tip ublay usha skor usngau ternat ya ki jing duai ki jongi usha skor ya ki jing duai ki jongi kampela da pidei barang ret pidei belahe pidei betemen pidei besamla bat kumno ublay usha skor ya ki jing duai ki jong pi ki hep ki berit nang tangi duai namar ba ublay ujubab ya ki jing duai ki jongi kan mau ba ki jing jubab ki jong ublay teng kimwan kumbangi mudur mangi kumbangi pan mangi hendai ublay udon hakarukam kaba the best way to answer ya kita ki prayers ki jongi bat ki ba ublay utip ru kidai ki ba bahatam na kabenta jongi lese ki la bandum long kumbangi pan mangi hendai ublay ayangi da ka ba khamba ublay ayangi da ka ba yadai bat ka jing em jongi bat da kata ka ka bala ban ya rap susu yangi ba mangi ngin i ya ublay ki hap ki barit ka ktin ka jong ublay ka hikai yangi bangi ngin duai klem daput kan mau ngin ya keren bat ublay ka jing duai ka de ka jing ya keren ka jongi bat ublay ngin ya keren bat u kan mau baro ngila ban duai nang ta kan mau ha bangi duai ngin duai ban yaro ban aingu ngin duai nam ta gi nongialam gi nongyarap ki jongi ngin duai nam ta gi bapang gi basitom ngin duai sapang yeladi sapang ka yeng ka sem ka jonga ngila ban duai kan mau bangi la ban duai ngila ban duai haki jaka baro bat nang ta ngin duai namar bamangi ngi i ya ublay habaret ublay un kerku ya pi lingba jong kan ka kubor bat ngadwai ba ublay un yarap ya pi paling ba jong kan ka bor haba pisa skor ya kan ka kubor kan nang ai bor ya pi ba pi pinang ya i pinang i ban ya keren bat ublay pinang hikayel di kumno ban ya keren bat ublay bat kum ta terhadu pa pindalong kata ka connection jong people ublay ka balong close ka bajan ba ublay un kurku nam ta jong pi ki para bangej bi i baro bat ngadwai ublay ba ublay un nang yai pen ki im ya ka jing im jing dwai ka jongi ya ka jing im jing dwai ka jongi ka prayer life ka jongi ki para bangej kumno yo ka don kanur ka jing tolat haka jing im jing duai ke jongi lan ka prayer life ke jongi kade ka por ka bamangi ngin keli ladi bat kan mau lada ka telot na kata ka benta jong ka jing im ke jongi ka jing long kristan ke jongi ka don habdeng jong ka jing ma bat ngam kwa baka jing long kristan ke jongi kan kelon no namar bangi ngi telot banduai hindai ngin duai ngin panbor no men sim ku jong blai uban ai bor ngi uban pensaj bor ngi uban ya rap yangi khnang bangin nang la banlong ki kristan ki ba job ha ka jing im ka jing duai ka jongi ka man la ka sngi ublai un ku khu pi na kam ta ka buram ka jong u amen te ha ka ni ka por ngadap da ka jing songu yai pastor Reverend W Shylla ya ka ni ka kubor kaba ila ay apreng jungi kani kapor hoi menne hakapor ngadang bamja hakapor badang bamja ngadang perkat i ti dekat to duwai klem deput ban ngange skamba de ka Jingialam ngajong ublay bai pastoru ila kren ya kani ka benta to duwai klem deput te ngange skam ba pi kum ki hap ki baret hoi ma pi kum ki kmi ki pa mangilang baro ngila yo sibun ki jing hikai na kane ka jingya slok jong i pastor ha kane ka janmit ha kane ka no phai jong kane ka sngi pat nga nge scam ba ha ki jing im ki jong ki mamal la ka sngi kum ki khon ki jong ublay kum ki kristan ngin duai klem da pot kumba ang pastor abang ngila
ban penjan ngin yajan mangi bat ublay hoi ha experience ko jonga hendian ngan itu ba ngaru lingba ka Jingrwai ngalong kumni kumangalong dai namar ka Jingrwai ngai kendo ki jing ki jing pang ki jing sistem ki jing kendo kum ukon samla henrei ngayai Duwai ngakan mai mei ru bi yai Duwai ban kani ka Jingrwai jong imei ka Jingrwai ka jonga ublay ulayo sngo bat ulakar kuru yanga hado bangalong kumni te ngange scam ba lingba kani ka jing hikai jing pastor ka Jingrwai mapi baro nado ki hap ki barin kumbai ang pastor nado ki hap ki barin ngila banduai kumta nado ba pidang ret kumni pin hikai yala de ba pen yakran bat ublay knang ba pin yai san bat u pin yo ru ki jingkerku ha ki jing im ki jong pi kumbai ang pastor ru ngin Duwai ha kanuk por ya habangi Duwai ngi de ban Duwai ha kanuk por ha ki nuk ki jing kendo ki jongi ladangi dan ha ki jing kemen ki jing saubha ki jing pang ki jing sistem ki jing kendo ki jing sistem ki jing pang bat kumta ter ngi dei ban Duwai te nganget scam ba piru pen yale ban yai Duwai man la ka sngi bat man la ka por te hakne ka por sa stien pan kum u president jong ka junior society Mawprem nga aingu ban nga ai ku blay ye wei pi wei nong yem menta hakne ka jing sekri ka jongi hakne ka janmet hakne ka nok phai jong ne ka sngi ban nga kerpa ru ya pi kum ki hap ki baren kum ki kmegi kpa kum ki Nongialam ru ba pi penyai Duwai na ka benta ka junior society Mawprem bukan la pan pentulun ya ka Challam ka gospel ka jong try jong Jesus Christ na ka wei ka por sa ka wei ka por tingil poi sa ka benta ka bon penuai no ya ka ni ka jing sekri ka jongi ban ngin penuai ka da ka bang yarwai lang ka Jingrwai ka ba arspa arp kundai na ka Jingrwai ka thamai bat ka ba arspa lai pu ar na ka berim to yang yesha sujisu pisi pai si emboneng to kawe ya kalama to ra ru kham seneng na jingjom lupai lapam unlam kinong chun jong ubaro sa jingjat kinyangam ka Jingrwai ka ba arspa arp kundai bat arspa lai pu ar na ka berim bat hadin kini ngan kerpat ai pastor ban airu ya ka jingkerku penuai ka Jingrwai ka ba arspa arp kundai bat arspa lai pu ar Ka
Nongialam. Haka bawai no jong kani ke jing syakri ke jongi tu isna iban pelat ingi de ke jing kerku babahabat ki bakan saitam ke jomi tu da ai baka jing id ba ke jong blai kupa ke jing ai ke jong Jesus Christ bo try lam ke jing slok bathiang set bo men sim kut kini ke jing kerku bilong lai hu blai kin dalong rengkat bat ngi iwe pi we na do mentas tu ki bam jukut ru amen.